Let's say kan long ka ba baha bangin lap ni yo I akum kini ki politician hapo ka regiongi phila ban yo I hang ne yo prime minister jongng Netherlands ula nyat hi dalade ya ka sha ka ba ula kum pynhoit uklem ap eki way kin le na ka benta jong u badru uklem ino ya ka sha ka ba ukum pynhoit ba ki way kin wan ban nyat ba ban pen khoj handai ushim ya ki jing ba khli dalade pen khoj ya ka jaka ka ba ula pen jaklia hang ne phila ban yo I ba ki nong tray jong ko hotel ru kila ai ki jing thap ti ka bakar pang na ka benta unne u prime minister ba omtang kata unne u prime minister ule check office jong u da ka bicycle klem ki snran ne kita ki bodyguard jong u kane ka pen I shai ka dar ba unne u prime minister ushania ya ki briu jong u bat don kam setia ya kita ki bodyguard amar ki briu jong u ki iet bat ki shania ya u kumban shupen kan mau ya phi ha ka por ba u Boris Johnson udang long u prime minister jong ko United Kingdom ule thiet jing thiet hi dalade ha ki supermarket but uyeng lain ru kum uriu pajba ban ap ya kapali jong uban siu ya ki mar ki ba ujiet ban thiet kene ke dei ka ta ka nuksa ka ba pha na ka benta ki nong mi khmat jong I ru an rei ka bas ngau si ka long ba ki nong mi khmat ki nut ban wan rung ha po ki shnong ne ki yeng jong ni klem ki bodyguard tang ha ki por ya lap election ba tang shuyo ya ka shuki minister ikumba ki ting ka la ya ki pajba ki ba jiet ya ki Parlok tungin duwai bangin yo ya ki nong yalam bat ki nong mi khmat ki bas ngauret bat ki ba ia chisha ya ka ri bat ki jai penriu kan mau ka tien ublei na ki proverbs kala nong ka ba ar khandai kan khot ka basaw ko ongkum ne ha ba us im upar khat khia ya ka jing bi shar hok kari kalong ka baklan handrei uba perkhat khia tang ya ka pisa un penjot ya kari jong u do ublei un kerku ya ki ne ki kentin amen